Ha kano kano ka jingthep kam, la ka long ha ka kam sorkar ne ki kam kompani, bun sien ki ju don ki kam leh thok, kata ha kiba bun rukom, hynrei ym sngew lah ban mutdur ba ki dang don kiba nud ban leh thok ruh, wat haba ki leit ban thep kam pulit. Bad kane ka la paw pyrthei ha ka por ba don ka jingthep kam kham mynshuwa. Ïa kane ka jingpyntip la pyntip da ki heh pulit kiba don ha ka Central Recruitment Board ha ka jingïakynduh bad ki lad pathai khubor ha ka 6 tarik u Lber 2024, kiba kynthup ïa u Chairman u briew Inspector General u Bah Francis Kharshiing, u DIG Eastern Range u Davis Marak, bad ka Member Secretary ka Mary GT Sangma. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Francis u la ïathuh ruh ba ha ki por mynshuwa la ju lap ba ki don kiba wanrah ïa ki syrnod thok bad kiba leh thok ne shutia da kiba bun ki rukom, hynrei mynta ka tnat kan pyntreikam da ki biometrics ban lap ïa kine ki jait briew bad kiba leh khlem pep kin shah pynshitom ha ki kyndon aiñ. Ki don kumba lai tylli kita ki jait case, bad ki don pat ki case pat ba ki thok da ki documents. Kita ki don ki case. Kaei ka jingpynshitom ïa ki, ynda lap ïa kum kine ki? Ka dei ka normal criminal case, case is registered and pynshah kem ka proceedings ka don. Mynta ïa kino kino kito kiba la pass ïa ka interview, mar syn pass ka interview kin leit shuwa ïa ka medical test, kin leh baroh ki test, ynda ki la pass ka medical test, ha nalor nangta kin sa, ynda la dep ïa kata, kiba pass kin sa ïoh ïa ka appointment certificate. Te ngi kyrpad ïa ki, kumba ba jia myn ha ka recruitment kaba dang shu dep, ki don ki khynnah kiba pyrshang ban leh tuh, ban rung tuh. Ha kane ka recruitment ngi ïa pyndonkam da ki biometrics, ngi pyndonkam da ki dur, ngi pyndonkam ei ba phim lah ban, ba u briew um lah ban wan, um lah ban buchli u briew, u candidate u wan. Te ha kane ka recruitment ba nga la dep, ki don ki, u don ba la pyrshang ban leh mynta, hynrei ha por ba u wan u buh ha kti ban test ka biometrics, ki dur jong uwei u briew mih, te kum kita ki jait ki shah kem, bad ka case ka shah register, kan bun kam. Te ngi kyrpad ïa kito ki, ïa ki paidbah ba nym ailad, ba nym ban ki kum kine ki jait kam ban ïaleh. Ki ban pynsuk ïa ki candidate, ba nga ngeit ba bun ki candidates ki dei napoh ki nongkyndong, ne kiba jngai, kiba sah jngai, ki bym don internet, ki bym don computer. Te ban pynsuk ïa kata, ngin ïalong meeting bad ngin sa pynbeit na ki liang ki SP bad ki commandant ba ki office jong ki kin plie lad plie lynti ïa kito ki candidates kiba kwah ban thep ïa ki form jong ki, kiba kwah ban thep application, kiba kwah ban ïa kano kano ka jingïarap ba ki donkam, kin approach ïa ki SP bad ïa ki commandants. Ngi dang pyrshang ban ïakren bad ka government ruh ba lada kiwei kiwei ki district centres ruh ki lah ban ïarap, te ngin sa ïa pynpyrshang ïa kita ruh. Ngin sa dang ïakren ïa kata. Te ïa kino kino ki candidates, kane ka dei ka jingpyntip ïa baroh khoit, ki candidates kiba don kano kano ka jingeh ha por ba thep application, ba ki shem jingeh kano kano ka problem, sngewbha ban phone ïa une u number ha ka por office, ka mut 10 baje ha por, hapdeng 10 baje bad 5 baje janmiet, ha une u number 6033164273. Une u dei helpline number jong ka CRB, ba lada phi don kano kano problem, sngewbha contact ïa une u number. Ka don ka email ruh, ba lada phi don kano ka jingeh, kwah ban phah ka email ruh ka long hi. Kane ka email ka long policetraining-meg@gov.in. Ngan pule, policetrg-meg@gov.in. जब राजू को अपने महीने के राशन का चावल मिला, तो उसने देखा कि कुछ चावल के दाने बाकी दानों से अलग लग रहे थे। राजू को कुछ ठीक नहीं लगा। उसने इस बारे में अपने दोस्त देव से बात की। देव, मैंने इस बार फोर्टिफाइड चावल लिया था, जिसमें सूक्ष्म पोषक तत्व मिले हुए हैं, पर मुझे इसमें प्लास्टिक जैसा कुछ दिखाई दे रहा है। मैंने भी सुना है कि आजकल प्लास्टिक के चावल आम चावल में मिलाकर बेचे जा रहे हैं। इसके बारे में मैंने एक वीडियो भी देखा है, जिसमें उन्होंने चावल से बॉल बना दी थी। क्या ये सच है? अब हम इस चावल का क्या करें? राजू, आज पड़ोस में हमारे एरिया के food safety officer आए हुए हैं। चलो उनसे ही पूछते हैं। राजू और देव ने अपने एरिया के food safety officer से मिलकर इस बारे में बात की। सर देखिए, इस फोर्टिफाइड चावल में कुछ दाने अलग दिख रहे हैं। घबराइए नहीं, एफएसएसएआई के निर्देश के अनुसार चावल में सूक्ष्म पोषक तत्वों को सही मात्रा में मिलाया जा रहा है। इन्हें कहते हैं फोर्टिफाइड चावल। फोर्टिफाइड चावल के दाने, चावल का पाउडर और सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे vitamin B12, folic acid और आयरन को सही मात्रा में मिलाकर बनाए जाते हैं। फिर इन्हें आम चावल के साथ एक दाना प्रति 100 दाने के अनुपात में मिलाया जाता है। अच्छा, पर ये बॉल जैसा क्यों हो जाता है? पके हुए चावल में 80% स्टार्च होता है और कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण चावल चिपकता है और इसमें लचीलापन आता है। और हाँ, किसी भी तरह के चावल को चिपकाकर इस तरह की बॉल बन सकती है। ये तो आपने बिल्कुल सही बात बताई सर, लेकिन क्या फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव और पकाने के तरीके में कोई फर्क होता है? जी नहीं, फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव, स्वाद और पकाने की विधि आम चावल जैसी ही होती है। हमें फोर्टिफाइड चावल को अपने रोजाना के खाने में प्रयोग करना चाहिए ताकि हमें और हमारे परिवार को सही पोषण मिल सके। इसके साथ साथ सभी चावल उत्पादकों को भी फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध करवाने चाहिए ताकि हम सब इससे स्वास्थ्य लाभ ले सकें। आपने तो हमारी आंखें ही खोल दी। अब हम अपने और अपने परिवार के लिए फोर्टिफाइड चावल ही लाएंगे। Food Safety and Standards Authority of India द्वारा जनहित में जारी।